Saya sen ngai ku play ya pi ki parlok ki bala jupe ya kene ka YouTube channel. Ngilapoi ha ka lenong ka ba kadu jong kene ka quarter. Te hang ni ngidon lang pastor evangelist Nixon Dhar. Ibel don rangkat lembat ngah ni. Te ngah ka kerteng jong ada pastor evangelist Albert L Nong Lai. Oi ngilapoi ha ka lenong ka ba kadu ka ba la ai kerteng ka ba yeng ha ki ai baro ha kamon ka jong ublay te kene kene ka jingya pule ha kene ka quarter ka bakhadu ne ka nong ka bakhadu ka jongi te ha shwa bangin ya pule bat ya ya sam ya ki khubor lambak tin ka joblay tongin ya pandam ha ki jing twai kok pa jungi bahap neng ni wan hajan jong me athrai kene klip mat kat no ka pandap ingi da ka jing sngongu sngo kemen kam ta me ha ka bangila ban ya kren bat ya pule ya kani ka sub school ke jongi te atrai ai bor hangi pan thamai ke jing im ke jongi to penlong ru yangi ke jing suthu bat ke jing sampang khnang ba ki parlok parjor ki parbangai baro kin yo e ke jing panshai kat kum kani ka sub school lenok ma bi ki pop ke jongi iwe puwe ngapan ha ka kerteng ujis kris nong pedim nong suspa ke jongi amen Amen. hoi kabayeng ha ki ai baro ha ka mon ke jong ublai te de khot spalandat kabala sotna kasti jong Paul shaki nong Thessaloni kan ning kong Thessaloni kal nong ka basan de khot ka ba khat pra ngin ya pule hang ni ka ong kum ni ha ka e baro to phin ai jingu namar kaneken kalong ka mon ublay ha Chris Jisu shapi te ka ne ka de ka jing pule ka jongi ha ka ne ka tayo thoi ha ka ne ka tayo ngin ya pe ya ka rukom trei kum upol ha ka mission kat ba udang ya ha ka mission ka jong u te ka ba kan thup ru ya ka jing start bat ka jing penut kam ye ki por jong ka jing don jing em ban kot sha ki breu baro te wat la udan ha po ka bendi ba la sha set ye u henry ya ka khubor ka jong u la ka jong u blai la pen priang keleng da ki nong bot ki shakri ke jong u te pastor ha ga ha chwa bangan kali api ka wei ka jing kali te ngiu iru ka jing ya lanti ki ba shibun ki ba ki jing tho ka jong ka tin ka jong blai ka la kot sha man la ki jaka manta te hadu ka shadu kumba khat lai saus pa mer te kane kalong ka ba phla hadok nakta ban kot dia kane ka ktin ka jong blai te ladangi phai hang ni ka jingkli kalong balai upol uphai u tikikos ba bat u onesimus ban lecha kolosai pastors skoba ban batai ngi Koble jibun pastor ya ka jingli ka phila ai nga hoi ka jingli kalong balai ba upol upha ya utikikos but ya onesimus bakin lecha kolosai kendiat ka ba haswa bangin ya poi kita kimat ka ba naka ka daw se ba ublay u pha ya u tukikas ba onesimus bele kolosai ngin pe shwa kendiat ya ka jingmut ka jong u tikikas namar ba hangni ngi syam ya ka jing trekam ka jong u tikikas ma ngi syam mi kata ka jing trekam ka jong u tikikas but upol udakwa ban dapat itu syai ya u kumuta upara nong tre ujong u te ka ka bang i bakat kum ka kolanong ka jongi ha kane ka por ngi i bang ngi syamba ka jingmut jong tikikas ka bamut ubadon bok mo ubadon bok lani upentengan bad uba pen slur kata ka dei ka ba ngila ban syam ha ka ba yadei bad ka jingmut ka jong une u paranong tre jong u Paul. Te ka daw si ang balay ba Paul upha ya u tikikas ba u onesimus bakin lecha kolosai. Ka bang i hoi ka don ka tu teli kimat bat ka bang i ka ban ningkok i ba u Paul u kwa ban penpoi ya ka sithi jong u sha ka balang hakola sai. Mo u kwa ban penpoi ka sithi jong u ha balang kolosai. Ta ka daw u namar bang i ba balay ba u tikikas ha ka jing i ka jong u Apostol Paul uyo iba udai ubreu uba lakban syania. Mau kata keren ha syaki kolosai le nong ke saur kot ke new hadu kendai kebot ba uni utikikas udai ubreu uba lakban
ai ka jing shania te ka daw bo absal pol upha khnang yu bon le chokola sai ban ra ya kata ka shiti pat ka baar un hikai ru ya ka jing hikai ka jong upol pat ban ai men sim ya ki te kata ka de ka daw ka baar bale ba utikikas ule chokola sai bale ba upol upha yu ban le chokola sai namar ba upol ukwa namar ha ka ni ka por upol udan hapo bendi ban umla ban le sha daladi chokola sai ban yatu lane ban kren lane ban hikai ya ki balang hakoda sai da ka daw upha khnang daw new para no tre jung u bon le bon yo ai men sim ya ki ban ai ki jing hikai ya ki te hakaju ka poru ba upol ukwa ba utikikas un le ban yatu ba ka ka jing ka ba upol u kendu kam tam hakane ka por ka ba udon hapo bendi mo usngolong marwe usngolong kenja te ukwa ba ki balang hapo kala sai kin tip ya ka ka bajia ya upol lamar ba upol udon hak mission trip se hakata ka por bat udon hapo bendi bat umla bendi kendu ya kita kinong kala sai ate ta ka daw ba upha no ya utikikas lambat u onismus ande sekoi pat ka daw ko bangin pe ba balai ba upol upha lang ya onismus kata dia sagwe pat ke jingkali balai ba upol upha ya onismus rengkat lang batu tikikas ni ba khandiat sepang jo onismus udai umrau mo umrau jong filamen bat ke ka bangi tip sepang jong onismus kalong ba upet namar ka jing bam ya sko tu jing mat rengkat lang batu kandra ju te hadin ka jing pet jung na kandra jung ulai kendu ya pol bat anda lai kendu ya upol ula ai ka jing hikai bat ula smutu bat ula pdiang ya ujisu kum na bat jung bat ula kala ka bamut bat upol upha khnang ya onismus rengkat lang bat utikikas syakola sai namar ba kasnong ka jong upileman ka desha ha kolasai te ukwa ba onismus ru unlet lang bat utikikas khnang ba kin yo ban penbet khnang bu unyo ban penbet ya kata ka jing ya pher jing but jong onismus batu kanra jung upileman Kulis bon pasta. Te ngi iru ba kane kadai kalat ka ba upol upan pau da kajing ie. Bat kajing so kia na kum ta ki parau ngai dai. Da ka ba upha e gini ki shiti chaman la ki balang. Te ublei shisha ulong bu ba. Wat la upol udon hapo kaying bendi. Henry upanon kam da ki shakri. Te kane kadai ka kubor ka ba ba. Te pasta kadon sakawe kajing kali. Te hang ni kajing kali kalong ta haswa kata pi menta ka perthai ka bamata ngi ka perthai internet te banya sami ki khubaru menta ngil sham shibon ha YouTube lani langba ki radio station lani langba ki no ki kor te ngi iru ba ki kot bet sha ki wei ki jaka te hakabaya dei bat upol menchua te hang ni ka jingkli kalong bandan ka jing yatte lani ka jing ade ye iwe kumno upol ukwa ban ai men sem shushu kam tam ye ki para nong tre jong u ja hoi kalong ka bas ngotanat habangi ya pek ya katu ka jing kali ka bangi la de ban jubab ha ka haswa yo i ba ya ka kom tre kam ka jong u pol dei ka kom tre kam ka jong pol hoi habangi pek ha ka juk ka pementa kam dei ka ba shem jenjar ban yasam ya tak tin ka jong ble namar ba kiransan social media kibun mo te andre hadalah ngi pai pat ka juk ka jong absur pol ampat dan kita ki media mo ampat dan kita ki media ka bangila ban yasam leng ba na jengai si jengai let's say kum ka video call ka bangila ban pen let's say kum ka palang kolasai kin la ban yo i yo pol leng ba ka whatsapp ka leng ba ka video call andre ka bang yo i ka long ba ha to ka por ka long ka ba jenjar te bun sin ki pra bangit ki do jingkermen bat wat ki para nong tre ru haba kim yo ya kalat namar ba bun sin upol udan hapo bendi bun ka por ka ba udan hapo bendi te wat gini ki para nong tre ki jong uru teng ki do jingkermen bat wat la kata upha ya ka shiti leng ba jong utiki kasru mo bat ai men sim ya ki balang hapo kolasai par shu iba upol usngo thu ya ka ba jia mo usngo thu ya ka ba jia utip ba ki balang hapo kolasai la ni kiwe de ki balang usutu bakin sadu mensim lada umla ban
ya kendu bat ki. Gede. Te tak kadau wat kita ki paranong tri ki jong uru usutu bakin saduk bencim. Tak kadau ba walada upa yaki ma walada upa yaki handrai ke ke ba ngi yo i upa ya kita ki nong tri ki misris ma ki nong tri ki jong u. Ki nong ra kubor ngi labat ong. Ba walada upa ki handrai hangman ba ka we pa ka we ka chiti ka jong obsel pol ngi i ba upa da greetings dan ne ka jing ai kublai kamut ai kublai ya ka we pa ka we ka balang mau ai kublai be te kan ni ka ai men sim ya no ka ai men sim ya ki para bangai mau ka ai men sim ya ki para bangai namar ba ka u ai da kata ka jing ai kublai bat kum juru ha ka be dei bat ki para no tre ki jong u ya ro ya ki mau u ya ro ki ladang i pulisha kalau sai sau hanyo hang tu ngisiam ya kata ba upara ba yaine ubala ban shania u yatu ya gane haki parab nge jengu bat lane hakita ki bangit baru ong ba une udei ubriu ubala ban shania namar balai ba ula ban shania namar ba ulong ubriu uba yaine te kane kede kita krukom ai men sim ka jong obsol pol ya ki paranong trei jong hu bat kum juru ai men sim bandon ka jing map bat ban ailat sachisin i ai men sim u ong ya ki paranon tre jung u khamdam u ong ba pide ban yamap iwei ya iwei bat pide ban ailat sachisin ba unyok kala pemut kan ni ngila ban syam ha kalau nang cuki ha ka bede bat umarkas Yohanes dei umarkas Yohanes ngi i ba ha ka ban kong jong ka mission trip jong u bat u observe Paul u i no yaki bat u pet no handrei ha ka ban hadien pat ngi i ba upol dalade hi ong ba une udei ubriu uba kumno ubanga sengoten nat uba ai men sim yanga man laka por pat kan ni ka pen pau pau observe pol ru udon ya kata ka jingmap ma udon ya kata ka jingmap badu ai lat ya umbar ka sione sachisin ba un long biang kum uparanong trei ujong teta ka dau ba ong ya aristarchus ong balada umbar kas uwan pa ya pi to pediang biang ya syaki kalau sai sao shipo kata ka khot ka bangila ban syam ko pediang biang kamut ba ka kata jemut pediang biang kamut bangi de ban ailat nyim de ban perkhat ba om non kam shu ma namar ba phila fila commission ka baning kong om non kam shu ep nyim non kam shu ep henrei ka ka ba jia ka long ba ukwa ba kan don ga jingma ba ukwa ban ailat biang sesin te Marcus Yohanes yo lat biang sesin ban long kum paranong trei ujang bat khamtam ong kum no bandon ka jing ya teli ha ukris uken tu ya ki balang ya ki pra bangi bakin de bandon ka jing ya teli ha ukris namar ka ka bajia kalong ba hak tu ko por ka don ka don kata ka jing ya per ha bedeng jong gi jiu bat ki gentle ma gi jiu bat ki gentle but nyim de ban long kum ta ta ka dau si kolosai lanong ka balai khot ka bakhat we ka kret ni kata ka ong ba ni don kam ban long ki bayat teli hau Chris kan ni kata kerukom ai mesim ke jong observe pol ya ki pra bangit par kum juru ya ki paranong tre ke jong ku boleh sebut pastor pi ha kini kisngi ke bamenta ya teng ki para bangit kim don kata ka jing ya teli habdeng bat unong tre te kan ni ke jik tho ka ba upol utho habdeng ke jong nga wat ke jong pi te ngi iru ba de bandon ka jing ya teli ko ki par bangit lani ki parlok parjor ni dei bandon ka jing ya teli kham tam ha ka jing ya dei ka bai jan bat ublai kublai sibun pastor te sakane ka wei pat ka jing kali upol ukran bhai ta ki nong trai ki bai ai ne te henrei shadin kan ne pat don ka dau ka ba ka balang ha ka don ka dau ka ba ha ka balang ha ka to ka por bat ka ministry ka ba upol utrai te ka ai ka ta ka dau ka don ka dau ta ko boleh sipur pastor ta ka jing kali hoi bun sien ngiu i ba ha ka chi thi ka jong u observe pol ngi i ba u ai ka jing ya ro i paranong tre ju bat u pen kup buram ya ki ba kilong ki ba yai ne dai kilong ki ba yai ne handrei ka don pat ka ba ka ong ba ka da si kata ka dau namar ba haswa bangin poi syakata kat kum ka kolonong ka jongi ngi syam ba udan katu kat ni ki paranong tre ki jong u ki ba ula penni sipang jong u Aristarchus Marcus but Justus pekede ki de ki para bangi na ki jaj jiu badu penmiru saya u Epaphras u Lucas but u Demas ki bade na ki gentle te ka bangi yo i hang ni
Kalau ba uang ba wat lada kini henriu ngut ki para nong tre ki jonga ki de na ki we pat ki jat mo la benden la ki jat gentle bat ni ki jat jiu. Henry wat lada ki don kata ka jing la ni wat lada don kata ka jing ye jin thut hap den kata ka jing sngo ya pher jat ben riu Henry ki tre ya ka kam ka jong. Nah, terla ka e ka daw le se ka ba upas apostol Paul ong ka e kata ka daw ka bari syadin. Mo ka e kata ka daw ka badon syadin ba ka don kata ka don kata ka jing mo ka don kata ka jing te pun ke pra bangi hang ni ko ma pun ke pra bangi ha ko to ko por kim kwa ban kersan yau Paul kim kwa ban kersan yau Paul te ta ka daw ong ba hakit khot ka bas khat we ong ta ka daw ong ba khendiat kita ki ba ot share ki ba ye tre lem ya ki hima ublei ti kumut kita ki jiu ki jiu u Paul ru udeu jiu deu na u Paul ru udeu jiu hande kita ki para jiu kim jiu kersan yau Paul kim jiu kersan yau Paul te ta ka daw udu min sim ta ka daw hadu bu na pelong ban ong ba don khendiat kita kibala ot share kum ya u Aristarchus kum ya u Marcus bat ya u Justus kibadain akijat jiu kibala ot share bat maki ki tre ya ki tre ya ki hima ka jong blek ki tre ba ki klam nyoshu ya kata ka jing sngo per jing mot ki klam penia per ya kata ka jing long jing man ka jong ki henry ki tre minot nam ta ka jong blek pat kum juru ka kata ka daw se ka kata ka jing ka bami atau ka por ka jing ya per ka imlang ka salang ki jiu ki nyo ya ki gentle kum ki bam khoi ma ta ka daw pat ka niru ka di ka daw ka ba kongsan ka ba penlong ban don kita ka jing ya per hab reng jong ki jiu bat ki gentle lamar ki jiu ki la sngo khoi palat ya la de bat ki nyo ya ki gentle kum ki bam khoi bat kum juru ka don ka jing hikai jong ki jiu ki pan bor ya ki gentle ba ki de ban buat nanti ya ka an jong ki jiu khnang bakin long ki kristan ki pakas ngap ka e ka jing ong jong ki jiu ya ki gentle ki jiu ki ong ba ki gentle ki de ban buat thik pathik ya ka hukum jong ki jiu bat da la anda ki la ban buat thik pathik hang ta ki sala ban long kita ki kristan ki bashi sha te ka e ka ba ngila ban yo i la se ka e ka ba ngila ban siam na ka ne ka jing jia ha ka ye dei bat ka daw ka jong ka ba mi hap deng kita ki para tere la ne kata ka jing ka ba upol ka daw ha ka ne ka long ka jongi ka long ba ha ba ngi tre let's say ngim tre na ka banta ka jong priu la da dei ba u Aristarchus nang ta u Marcus bat u Justus bat u Demas bat u Lucas bat u Epaphras ki tre na banta u priu ka mut kini baro ar kinom don ha ka liang ka jong u Paul. Makin nam dan kalian ke jong Paul. Handrai ke ke bang i kalong ba ki atre namar ki tre na ka benta kamon ke jong Kublai sibun pastor. Kaba bahayang ki breu hak ni ki sngi ke bamenta. Kadon be sibun kini ki jingya per jingmut. Ke jingya per jaj ben reu. Lada amdai hang ni hari kasi jongi Shawero, hoi hang ne kasi jongi ro kadon be ka jingya per jingmut. Te upol u ai man sim bang yim dei bandon kata ka jingya per jingmut. Handrai habangi tre ka kam ka jong blai gi dei ban long ka we. To kublai sibun pastor. Te hang ni ngadon biang ke jingkeli bangan keli api. Te ban long shisha kita ki breu ki jong blai. Te batai ka ne ka jingmut chapang ka bayang. Saya kaba janai bat kaba pura. Kai ka jengmut jong kine ki lai. Pastor? Ta kublai sibun pastor. Hoi singo tanat ikata ke jingkeli. Ban long kristan basisha. Mo ban long kristan basisha la ni ban long kita ki kristan ki batikna ni hab ban nabut ya kani ke jing ong ka jingyang ka janai bat ka bapu. Ra ka put ba alada ngim yang kadang ngim yang scam kata ke jingi ke jongi balada ngim long ki bajana ya kata ke jingi jongi balada ngim long kita ki badapura ke jingi ke jongi ka bamut kumno mangi ngin feel kamut ngin du no ya kata ke burom ke jong ublai ngin du no ita ke jing em ko bom jukot ko ble sibon te ka e ka bang i hang ne ba ngakwa ban batai ka we hadin ka we sipang ne ka sipang ne ke jing batai ka bang ila ban siam sipang ka jing yang scam dang ta sipang ka jing long bajanai bat ka jinglong badap pura mo ka jinglong ka bapura
Hoi, lada ni Pulisha ki Kolosai le nong ka ban kong khot ka ba apply kong gum ni. Lada shisha pi ai sa ha ka jing ye. Ya ke bala pen shong nong rim bat ki ba next scam bat ki bom ki no na ka ta ka jinkermen jong ka gospel ya ka ba pila yo sngo ya ki ba la ya lap ha u ben riu baro u ba hapo ka beneng ya ka bala pen long u nong ya lap ya nga u pol. Te ka e ka ba ngi i ha ka ni ka de khot ba u apsal Paul u kwa ban grand shai kham tam bang yin day ban kenria na kata ka gospel ka bangila yo sngo ka gospel ayu ka gospel jong ka pomju kut ma ka gospel na ka tin ka jong ublei klem da kan tai iwe i jing tho na ka tin ka jong blei te kata ka de kata ka jing ong ka jong upasol Paul ong ba ki bam ki no na kata ka jingermen jong ka gospel ya ka ba phila yo Snow, kamut ka ka bang gila tiap syapang ka jong ublay. Ka ka bang gila tiap syapang ka jong ublay kamut nyimde ban artien ya kata ka jinget ka jong ngi. Tak tahu gidan kam ban long kiba yang scam. But hang ni upol ukwa yang ni bangin long husiar syapang ka syapang kata ka puit ka jong u setan. Ma ka puit ka jong u setan. Namar apostol Paul u yo bat utip ba setan uday ubriu u basientam. Bat udah ubri ubah start, bat ula ban pen kelumar, ya ka jimut ci berkat ke jongi ha ki keniat ki minit. Mo, teta ka daw ang bangi day ban long husiar na ka buit ke jong setan. Kum ki kita ki buit ki day ki jing hikai lam ler. Wa pasal Paul u stress lani u ban baha kam tam ha ka baya day ha ka balang ha Kolosai. U ban baha ya kata ka jing hikai ka balam ler. Wa pa pi day ban long ki ba husiar. Mau pide ban long ki pa husiar. Ban kiar na kita ki ban kiar na kita ki nong yalam ki nong hikai balam ler. Upadan kam da ka jing hikai pa kala hang ni ong. Ki ar ko rin le nong ka ban kong da khot ba sa ko ong. Upadan kam da ka jing hikai ka pa bakla ban yalam bakla ya ki bangit. U setan hi upen srim yalade ya u angel ka jing shai. Ngap ka bang bangi dei ban long ki pa husiar ban bishar ya ka jing long jing man ka jong u setan. Namar u setan ule ayu setan pensrim yalade kum angel kum angel tiladang nyemnang paha ban bishar kamut ngin hap no sya kata ka jing hikai ka ba bakala ma ngin hap cata ka jing hikai ka ba bakala ta kadau apostol Paul utip sakaweru damar ba umla ban le kendu bat ki barabor ta kadau u tho lang ba ka shiti ba ong ba ko ki pra bengi jengah Kolosai ngakwa ip ba pin long ki bakiar na kata ka jing hikai pi de ban long kita ki ba scam ki ba yang scam ha ka jing nyet ka jong pi kenang ba pila ban kier na kata ka jing hikai ka ba lam ler ka jong u setan mo but shup ladang ni pulis jing man pa la nong ka ba khat ar khot ka ba shfu ko ba udei u nong mudui ule yathu shano shu balai mo ule yathu sha balai ba kum no ba umni ubriu ula le ya ka ula le ya ka ba bakala udei u nong mudui ba du ang ba u ba shai mudui hakmat u balai jongi men mit bat men sngi siap men sngi bat men mit tika pamut ba gide batang husiar bah ya ya ka jinget ka jongi namar ba usaitan udai unong mudui ula balik mudui ula balik mudui khmat ka jong blai badong ne but ada usaitan ula lek mudui ya khmat ka jong blai teng ka pendu jingkermen yang ni ya ka ka pop ka bangila depan le bat wala da yang ngi ngila tip syai ba yang ngi la depan map Henry ka pajia kalong ba anda usai tar ula lek udui bat anda ula penwan biang kata ka jingmut jing perkat hangi ya kita ki bala dep ma ki bala ya shedin ke jongi wala dangi la dep yo ya ke jing ba pru Henry kita teng ka pendu jing kermen ngi nama belai namar ba ni long kita ki bom husiar lani ngi long kita ki bom scam ha ke jinget ke jong ni kata ka dia ka ba benta ha ka ba yade bat ka ha ka ba de bat ka ba ya scam bat shu sa khendiat ba kumno bangila ban job ya ka buit ke jongu setan ta ka dau shike versus lenong ka ban re record ka ba record ka ba shpo du khat pra ka kren ni kumno kieng ya kita ki atiar ya le baro ki jongu blai put on the whole armor of God kemut bangi day ban king ya kata ka jingking atiar ki badai ke jong blai te kemut kata ka jingking atiar ke jong blai ka pemut ka
Bible ke jong play ka Bible te ka Bible ka tin ka jong play te ka mut lada ngi khalam kan tai ka we ka jing tho na ka tin ka jong play ru ka mut ngin long kita ki bayang scam ta ka dau ha da khot ka bakat pra ka ong no da ka ba duai hala ka sngi da ka jing duai pat ka jing ka pat baro ha umen sim pat da ka ba sumar syapang ka ne ka jing minot pat ka jing ka pat baro na ka banta ki riu khuj baro ina ya sa ka we pat ka banta ka be de bat ka jing long ba janai Matthew san sop sao ka ong no han reng ong ye pi to i ya ki nong shun jong pi bat to kar khu ya ki bat tim ya pi to le ba ha ya ki ba shun ya pi to duai ru na ka banta kita ki ba sniu pi le bin ru happy Matthias san absau haswa ngan ya chakbat besar ngakwa ban kali shwai pi kendiat ngajing kali kendiat hang ni ha ka ba de bat kane ka Matthias san sau bu sau ma kum no la se ha ka jing so thu ka jong pi ngo thu ba ha ka jing long briu ka jing ni ha to ka long ba suk na em ba ngin buat ya kane ka jing tho ka jong jisu oh ha ka jing long breu ka long ka ba ma kum no ngila wan i yo tau nong shun right nong shun tu nong shun Henry ka tin ka jong play ka hika yang ngi te Henry ngi long ki breu nyim dei ki ba start nyim dei kita ki breu ki ba hop right te ha jing long klot bon sen ngi shun hi yo tong shun Henry u blay u kwa yang ngi pat bangin long kita ki ba khuj men sem kum bang janai kumut bangin long ha ka jing mut ka jong Chris to long ka ju ka jing mut dai ong episode te ang do ka ju ka jing mut bat u Chris ka mut ba kai ka ba ngi haban duai nam ta jong ki ngi haban ye sha ya kai ka ba ngatrai ya kai ka ba ngi haban jaka bangen isi ngi haban duai nam ta jong ki we te ngatrai kata ta hoi ta hagar khot ka ba so bo prang tu siam ba lada ngila mo lada ka ong tin la namar kata phin ya long gi ba janai kum ba ukpa jong pi ba benang ru ulong uba janai khot ka ba so bo pra te ka mut ba u blai la ni u jisu ukwa ben ten ju yang ni leng ba kan ni ka mut lada ngi la ban job ya kini ngila long kita ki ba kum no ki ba janai te ka mut lada ngim la hi ban job ya kan ni ka ba mut ba ka jinge ka jong hiru kampat long ka ba janai datang ngi phai cheu yon ne senang ka ba khat san da khot ka ba san ka ong na ba khlem banga phim la ban le e ru em te ka mut kan ni ka jing e ha ka jing im ka jong ngi ki briu kalong ka ba jar bangin job ya ka hanre ka ong tin ka jong play pat ka ong che gospel ka jong yon ne khat san ka ong kum no khlem banga phim la ban le e ru em ka mut bangi don kam ya no ngi don kam yo play ngi don kam yo jisu bangin yo ya kata ka ya kata ka jing im ka ba ka ya ka jing im ka ba janai the second dia hoi akan khot ka ba khat lai ni kwa bangin pulih dian tu kong ko pra bangi ngam syam nyeu ya la de ubala ban bat opsal pol ru udai udon kuma ya ka ju kuma udon bangi ma uru usyam ya ka ju ka jing ya kendu ma ha ta ka jing ka jong u ban map ya kita ki batiu miu ban kumta kita ki bangi la pulih ne te handai ke ka ba u ai men sim pat ya la de ong ko pra bangi kwa ban tu ya ki pra bangi ba makiru ken yo men sim lang makinom du jing kermen ya la se bangala feel lah kata bat ngamla syu ban yeng te ka bomut bang hala long ubala rem handai obsel pol ong ya ki ong ko pra bangi ngam nyeu ya la de banga ubala ban bat ma handai ya ka ne ngakwa te ngate kawe ngate da ka ba klet no ya kita ki aka ki basha din te hak ni ni su tu shai ba kumno bangila ban job ya kani ka ba ong tongin i ya unong shun jong ni da kumno ngin la ban le ya ka kamut om day da ka ba ngi repeat biang ya ka ba ya ka ju se ngim de ban kan mau biang ya ka ju mo te ka ba ngi de ban kan mau kum ka jing ong jong observe port ka long ba in klat no kamut sisin bangila map kamut la klet te andang ngi la klet bat ka pamut ka pan pa bangila long gi ba janai hanre la dang ngi ai kan mau biang ha ka jing im ka jong ngi gi briu ni sultanat ban kan mau biang de ne am ya kata le ni sultanat te kata ka penlong yang ni bangim long ki ba janai te kum no ngin la ban job ya ka hau yo ne san khat san kong bangi don kam ya ka bor ka jong blai pa sisen bangi la map ya kita ki bale sniu yang ni sen bangi la map ya kita ki batim yang ni ka pamut ba kum no nginam de syu ban kan mau ya ki ta ka ba kner no ya shaki ya aka ya ka ba shakmat kemut ni hab ban be thong ma ni hab ban be thong klet ya ka ba shadin be ya ka ba sha khamat ke ga sha khamat
ka shakmat ka dei ka jing em ka ba bom jiu kot ma ka jing em ka bom jiu kot ya ka ba obsor po dala deru uong banga kwa banga ngan be ya ka ba shakmat ya ka ba shadien ngam de shu ban kan mau ya ke ba jia shadien han rei ngade ban be shakmat bangan yo ya kata ka jing em ka ba janai to tiasa ka bai ka jing long badap pura ma dapura ka pemut ka wan ra ya katuk ni ke ka badap biang kum ya ka jing long ka jong Abraham ma Abraham blai pha yu bun le klem ka jing tip cái đây ma klem ka jing tip ba klem da ai la ni klem da pan pau ka ka ba un sa le next han rei ka ka ba ngi ba Abraham ru ulet da ka jingit udon ya kata ka jingit ka ba pura kong ba langit pura kabut ka jingit ka jong Abraham kala long ka ba gumno ka ba ladap pura klem don shu kata ka jing atatin klem don shu kata ka jing mudur ka ka ba ngangan le next udon bet kata ka jing shania ha ublei ba ublei unle but shisha ublei ule ya ka ba la kular le ku ka ba ublei la kular khmat ka jong Abraham họ nhầm đón như gặp bờ bằng người kren sẽ bằng kita ki về gia vật Abraham hành rây cái bằng người bằng người tiếp ba ublei ule sisa ya cái hak be de bat kizing im gajongu Abraham bat kani ka penpau ya kata ka jing dapura lani ya kata ka jingit bapura ka jongu Abraham bat sakawe baro kalong kamon ka jongu ublei ka baro kamon ka jongu ublei bat hang ni le sing yo ba ka ba jia kalong ba apostol Paul ukwa ban kedu ya kibalang ha kolosai bagi de ban im kabade hok ya utrai bat penbesu bahaya ha ki baro bat kani ka ai yang ni ka jing hikai ba ngi don kam ban long kita kiba im ha ka im ha ka hok kum ki kristan kiba shisha kum kita kinong bot ki jong Jesus Christ pada mangi paranong treru mo ngi don kam ban long kita bangin im ya kata ka jing im bangin pensung bah ya blai pensung bah ya blai bat kata ka jing ang dut bat ka jing thang ka jong u Paul ma kham tam ha be dei bat ka balang ha kolosai không lẽ si bun pastor gini ki jing pachai ngai scam bangin la yo ki jing kai ka ba blai ukwa yang ni iwe pue bangin long ki ba yai na scam ki ba yang scam ha ka jing ai ki ba long ki ba janai bat ki bat dapura ya kata ka mon ka jong blai te khuble sibun te im ha ka ne ka parthai hre om naka ka ne ka ba ka long ka ba bha im ha ka ne ka parthai hre om ha ka te ka jingkling kwa ban ai shapi pastor ka jing pher ha padang Lukas bat udimas haswa bangin ya sha kata ka mat te ngas kwa ban kli shwa ka ne Dah, boleh sebut besar, ya kata ke jingkeli. Hoi, boleh ba ong im hakade ke pertai hendai om naka, mo om naka. Te hang ni apostol Paul ukado siapang ya gi jinglong. De ke jinglong jong Lukas, bat ke jinglong jong Demas. Bat batai syairu. Apostol Paul batai syairu siapang ke jinglong jong kini ki arngut. Mo ladang ngipet ya ki hapadang jong kini ki arngut ngioi ba kumno. Ka ong ba Lukas le sik ta ka jinglong jung uma akan ne ta ka kam ka ba utre udei unong pen khia kat kum ka Bible ma saki Kolosai saw khat saw nang ta udei ru unong tho ya gospel Lukas bat ya ki kam apos tal bat kum juru ulong uparlok ubaya jan bat upor bat ubaya ne bat kane ka de ka bas ngotanat ka ba upol ong siki Timothy saw khat we ong ba ba don be bat nga baropor wat ha kapor ba jenjaru kata dia jinglong ke pas ngutenat ke jong Lukas kemut Lukas hat nadu kapor ba ulong uparanong tre jong upol uklam ino ya upol ha kadu ke bentaru wat uang ba upol udah penpau hi ala de bat udah ong ba kumno udah ong ru ba uni udon bet bat nga barobor wat ha kapor ka ba ngajen jar te kata dia jinglong ke pas ngutenat ke jong Lukas Henry habang ipe kendiat ni pai sa kendiat siapang ka jinglong ka jong Demas ma ka jinglong jong Demas kong kumno para nong tre jong Paul kumno Demas udei para nong tre jong Paul
ubas dang da ka jing shit ram ma usdang da ka jing ram han rai ha kata ka jing tre ka jong ko mu tau paranong tre jong obser pol hadin ukan rano na kata ka jing tre ka jong bat ulas dang ban im ya ka jing im rangkat jong ka partai kata kata tin ke jong blay ka ong sing nong kong yonis ar ka san kong kong what it ya ka partai lam ne ya ke eru ke badan ha kata ka partai la dau no ru it ya ka partai ka jing it ukpa kam don ha te ka pemot ba ka ne ka kren ha ka ba yede bat ka jing long jong no ka jing long jong demas ma demas te demas ha ka jaka pu un it ya blay it pen ban ya ka partai ma it pen ban ya ka partai te kane kade ke bang yu sepang ka jinglong jingman jong kine ki arngut kata kada ba uba it ya ka perthai ban ya okris atimati sao shipo ka pakren sepang kata ka jinglong ka jong demas te ngakwa let's say bandro ya ka attention ke jongi lani ngakwa bandro ya ka jing sneng lengba jong kine ki arngut mo ka ba jia ka ba jia ha ka ba yadei bat ka jinglong chu kini ki arngut kong ulukas ukhot yang ni sha ka jinglong ba yai ne bat sha ka jinglong ba ba ka nuksa ka jong lukas ka pen yang ni ba ngim dei ban long kita ki ba ya ka kam ka jungi tang ha siteng por Kade. ladang ya kendu ya ka jing jung ha ka jing im jung ha ka ne ka perthai ngi so thu ba ka ne ka perthai ka badap da ka pok Gade. but shibun ki jing pensoi mo ke bangi ya kendu but shibun ki jing ya tenju ke bangi ya kendu te lengba ka jong obser pol wala da lengba jong lokas wala da udon hapdeng jong ke jing hapdeng mau ba du pol handreng yo ba ulong ba yai ne uyai rengkat dai da rengkat lang bi ba du pol kamut ba ngiro hakano no ko benta hakakam ke jam ke jongi kala se ban long yaki ba kham halot jongi ki ba dai pit yangi nyim dai ban yaki hasiteng jong ka por nei habaki kendu ya ke jing kamut mangiru ngidan kam ban yai kersan ki kum balong lokas teta kadau ba ong khat yangi sha ke jing long ba yai ne ba sha ke jing long ba ba udemas pat umaham yangi bangi ni dai bat ino ya ke jing jongi bat but ya ka perte ka jing long jong demas ka ai yangi ka jing sneng ka jing kentu ba kumno ba ngi dai ban ino kamut ngi dai ban tre tang dep no mo ngi dai ban tre ban dep tang dep ani ngi dai ban long kristan tang ban dep no om dai hadu bangin da job ya kata ka jingele ke jongi handrei ong ba long sulong kum turu biang ya ka perte ru long yo bleru long te kata ka dai ka jinglong ka ba ngila ban syam ha ka ba yadai bat ka jinglong ka jong demas Kublai shibon pastor. Ngila syai mentah. Om ha ka perthai. hai Im ha ka perthai. Hndrai. Om naka. Te kane ngila yo ki artli ki jinglong. Ki ba ngila yo sngo. Te pastor kai pat ka jingken tu kam tam ha ka be dei chapang ka jingwan arsen. Kumno ngin pen kre yala de. hoi langba jong kini ki arngut dai langba jong lokas bat jong demas ka ai mensim yang ni namar kini barau ngidon yang ni ke jingno ni ke Kadai. dai ngidon ngimla ban long bit kum balong lokas ru ban ngimla ban long kum balong demas ru hoi la ngila ban long kum balong lokas ngila sngoti kena bangin yo inyo ka beneng handai la ngilong bat kum balong demas ka bumut ba kala long ka ka jingdu ke jingkermen yangi Yangi. teta kadau ba ka ktin ka jong blai ka kentu yangi namar ba ha ka jing up ka jongi ya kata ka jingwan jong kalong ka ba ngiak ya mat sibun ki ki jing tenju ha ka jing long kristan ka jongi teng ngi telot ma ngi telot teng hi kum ino ba teng ngi kelat hiru ba ujisu sajisin unsawan namar balai bangi andala bang palat ka pertai ngin kelat sisa ya ke ngin kelat ya ke ka ba on saja la sha la si sngi ta ka tau ka yangi ba ngi de ban long ki ba kumno ketin ka jong balik Matius gospel ka jong Matius nang ka ba ar besar khot ka ba sau po ar ongumno to sharai patu duai na bang ngim tip ya ka por ngim tip ya ka por ka jingken tu ka ban ningkong ka pakwa ban ai syangi ko ki para bangit ko ki para lok ki para jor kalong ba ha ka jing im kristan ka jong ni mo
kata ke jing up kami ke jongi ya kata ke jingwan ASEAN ke jong Jesus Christ ngim tip lanu tambang dan kam ban long kita ki basyarai baduai bad khot ke basau kong kumno ba kham tam bangin long kita ki bala pen kre mangin long kita ki bala pen kre im na ke jing im ke ba khoi bad ke jing long ke baru blai art Petrus like ar bad ngin kami lenti ya ka hok ha ki ba hok ka siang sa kaneru ka bau obster Paul mene Ukraine ngan be ngan be ya ka basya Kamat.แต่ก็มดคอดกับบักขัดไล่จงอุอาร์เปตรัสกิจิชิกอาร์เปตรัสแล้วน้องกับบักไล่คอดกับบักขัดไล่กองยินขมิลันตีฮากีบากะฮอกกะเชียวสะก็มดก็ฮาบันเองยินขมิลันตีออมยากิเอกิบายาเดย์จงกันเองกับประเทศอุเดมัสอุลาดูเนาะยากะอุลาดูเนาะยากะจิปเอ็มนามาร์บะอุขมิยากะเอกิบายาเดย์จงกันเองกับประเทศฮันเรอุลูคัสบุยอยากะจิอิบัมจิกดไม่นามาร์บะอุขมิยากะตากะya kata ke ya kiba ka hok ka sham sa te ngiru kum ki kristal ngi dang don kam ban long kiba kum no ngina don kam ban long kita kiba kiba im ya kata ka jing im ka ba khoi ban ngi don kam ban don kata ka jing long baru belai bat kum juru ngin ya khmi ya ki hima ka jong u belai bat ka weiru sa ka weiru kong wat long pi kiba sha pen shoi kata ke dei ka jing kan tu ya ka up ka jing wa ASEAN ka jong Jesus Christ Shaki Matthias atu sau bat artisanally alai kong no wat long pi kiba kum no kiba sha pen shoi bat kum juru wat long pi kiba belem wat long pi kiba belem kamut ba ha ka pratheru ngidon how bleru ngidan Kaktian ka jong blek ong ngimla ban chakri arngut ki kan rat dei te ka pamut ba ngimla ban long bat ka prathai ngimla ban long bat bleru te la dang ngilong kumta ka pamut ba ngi nyendu no ya ka purom ka jong blek te ngihap ban long kawi na pedang kita la dang ngikwa ban long jong ka prathai tu ngin long jong ka prathai la dang ngikwa ban long jong blek tu ngin long jong blek ja kulish bun pastor te ngashkwa ban comments hang ni ni don kam ya ka jingkala ka bamut te ni don kam ru ban pli ya ka donut ka jongi shau Jesus Christ ni de ban thong ya ka ta ka jinget ka bayai ne scam ong ka tin ka jong blai hang ni am dei manga am dei pastor hari ong ka tin jong blai bangin haban kala ka bamut bat ban pet shau Jesus man la ka por te ngi la poi sha ka jingkali ka ba khadu pastor te ha ladang i pet ha ka history jong yim kibreu ha kini kisngi ki ba menta te lang baki arta te ni yo i ba shibun ki jing ki ba ni yo i hak ne ka prathai te kane ka jingkli ladang i pule na ka ladang i pule na ka kitab jong Isaya andreu phau kal nong dikhot ka bani kong hadu ko balai kitab jing pen pau khat phra kal nong dikhot ka bani kong hadu ko basau te ter Isaya biang reu phau ar kal nong te jing pen pau khat khandai ngi i ba kani ka de ka khubo jong kini kisngi ka bamanta ha ka jing ya dei ka jong ni bat ka jing im ka bakan jaman sim te ka ka khubor ka baya sim ka badan hapdeng jong ni menta kumno ngi dei ban im kum kita ki breu ki baru blai lane ki ba up ya kata ka jing kerman ka bakrau ta ko be shibon pastor ta ka jing kli jumpi hỏi ka ai ka bang yo i hang ne ha ka ko no ka jingi ko ong ba ka khubor ujisu shaki balang halo laudikaya ya ma ta ka babut ba ka don re ka ai ka khubor ka ba ujisu udon na ka bata jong ka balang laudikaya te ka ai ka bang yo i hang ne ka long ba larang hi pule shaki jing ban pa la nong ka ba lai de khot ka ba khat sao bat kat san ujisu ong ba shit ru em khret ru em te kemut kilong kiba lem kebemut ba ban skrip leru kimla ban le sik pertheru kimla la te kalong ka jingma mo kalong ka jingma yangi lada ngidon ya kane ka jinglong lada ngidon ya kane ka jinglong bat kimlong ru kiba ai tilut hakabedi bat kalau dikaya ka kubor ka jing tu ka jong jisu hakabedi bat kabalang halo dikaya baru ong ba kimti kiba ai tilut bat kim long kiba kan tai ru yo blai shau blai ru hoi seperti ru hoi te ujisu u isi bha ya kene ke jinglong jang ma te kata te ka ai ka ba ngi i kalong ba
sakawai ke jinglong ke baki ni kilo di kaya kidon kong wi ki perkhat ba kilong ki ba khlain ha ke jinglong ba kenja mensim handre jisu ong ba philong ki baduk ki ba batla bat ki ba lengkhoi ha ke jinglong ba kenja mensim te ki syukur dalade yaladehi ma dalade yaladehi te ka ei ke bangi i ba u absol pol ma u absol pol u tho akasithi ke jong u pha ya utau parash kri jong ba un pule ta ke thi jong ya hak balang lo di kaya bat hak balang bat hanom pha ma hanom pha te ka ek bang hi hang ne ka long ba ka ek ba jia hang ne let's say kata ka geographical ke jong ki ka long ba ki ajan ba kim daya jangai ka don tang kum ba sipo du arpo kilometer dan hi te ka ek bang hi pen i balang ki pulih ka lesai lo sao country ko ba kisah ya sam ya ke kisah ya sam mi ka kubor hab deng jongki kemun ladau absol pol upha ya ka chithi ka balang ko lasai ka pamut ba ki balang halo di kaya bat ki balang ha herapolis ru ki yo ya ke yo ya ka ne ka ya ka ju ka jing tho te ta ka dau ba upha ya ka ba absol pol ru upha ya kita nong puli on puli wat ya ka balang lo di kaya ru te kata ka bangi syam dan roi ngakwa ban penia per hap deng kalau dikaya bat ka balang ha kolosai ma ka balang halo dikaya kadai ka balang ka ba kabashani abai ha kabon ladi handrei ka balang ha kolosai pat ki ya kendu ya ke jing ki mat ya ke jing handrei kim syam la ino ya u blai ma kim syam la ino ya u blai te ka lodikia kadai ka self centered ma bat ka don ya kata ka spiritual pride Handre ka balang kolosai pat kade ka Christ centered ma kolosai iwe khat prang ila ban siam mi kata but ka ei ka bang i hang ne ka long ba ni de ban long ki bayai ne ha ukris ni de ban long ki bayai ne ha ukris wala da ka balang kolosai ka kendu ya ka jing eru handre ki yai ne ha u jisu kolosai iwe sao kata ka ai ngi ka jing shai kendiat kwa ban yai ka bay de bat kata ka jing kli ka jong pi ha kata ka jing stream ba ja padeng jong kini ki jong isaya riu iwe lai jing ban pau khat pra iwe du sao kan ni ka kran bet yang ni ba ngi de ban mi no na ka perthai ma ngi de ban mi na ka perthai namat ladang i shong sa ha kata ka perthai ka jing pitar ublai kan wan bat kata ka jing penjot kanwan ikumut ba ngimla ban syongsa haka perthei ngimla ban long kita ki ba blem handre ngi haban mi na ta ka jing long blem ke jongi ngi haban mi na ta ka jing bang jong ka perthei bat im ya ka jing im bat ukris bat hangta ngin yo ya ka jing im ka bo bang jikut khoblei bun pastor te hoi ni la yo ye ki ji kai ki ba te ha ka jing im kristan ke jongi te ni la im shisha ha ni si bakot kabakut tang ka wei ngakwa ban ai shapi wei puai bangin IT la de met padmen sim bangin don ya kata ka jing ya teli ha ka baya de shipara ha ka jinglong pakan jam sim tingi de ban i ya oblay bat ngi de ban jet ya oblay te khoblai sibon pastor ngin saya kendo biang ha ka wei ka por oblay kur khu ya phi ki parlok ki bas ngap ya ka ne ka khubor te hak ni khlemat ngan ong ya i pastor ban penwai da ka jing duai to hinwai au boleh pa jungi ba beneng ni angu me atrai ya ke jinor kalang ke jong me bat ngi melaya lam ngi atrai nadu ka basdang jong ne ke jingi pule ke jongi hakane kata yo baro chite yo atrai me tar kalam bat ngi mela ai ngi atrai ta ka buit bat ka jing start atrai kumno pangila atrai bat pensyai da ka bor ka jing mut ji perkhat ke balengkot ke jongi atrai penan kam yang iwe piwe atrai kat pangi sikri kam ke jome na koi ka por sikoi pat bat kat khu ye ki pra bangi bat ki parlok parajor ki baju sngu tanat ban sngap ya kane ka sabot school lesson ke jongi lengba ka YouTube atrai ai bor me ki panchai bor me ki ai ru ki ka jing nang jing start ba ki shampang kanang ba atrai ki la ban sngu thu shu khamba ya ka tien ka jong me bat kin long ki bayai be ya ka kam ka jong me pan ka aka ka bayade jok kane ka perthai atrai ai bangila ban mi na kane ka perthai shi tali bat ngin e ya me oblay shi tali kar khu yin ya atrai ne klemat ba sai sin to ma ba klet ki pop ji ben si ma klemat ka jing jingi ka te me jisu pan ki baro amen